beli people suggestion hakaneka video ka junga ka ba menta ka sngi tip pitip na ba kine ki YouTuber mo ki ba jupen mi video hapo ke YouTube lada kata ka video ka jongki ki yo 6000 view katno tengka hakapisa India ki kamai da ka ba ki yo 6000 view ya kato ka video ka jongki telada pi kwa ban tip benia haki video bat katno ki yo 6000 view sampai jadu buku jong kane ka video khanang ba pin tip ya kata ka jing kamai jong kine ki YouTuber kane ka jing kamai ka jong ki da ki yo 6000 view hapo ka video ka jong ki kamsong re ka ju kane ka jaj video ka bala ki le ke news mo ki yo 6000 view ki kamai thik bat ki ne ki video ki ba ki YouTube channel ki ba le vlog video e ki kamai be thik kamde kata ka shong haki category jong kato ka channel ka jong phi ki jaj video ki ba kumno phi penmi kata kade ka ila bania perna ka wi ka kategori penmi video shaka wi part ka kategori karu company video kane ka jingkamai ya kane ka 6000 view te kade ka wi mo ka ba le vlog na ta kine ki tag video na ta kum kane ka tag channel ka jonga ka ba manta na ta ki news channel na ta ki jingi thu kana ki entertainment ka shong ha ki jaj ki rukom kamai ha ki bide bat kane ka jingkamai la da ki yo 6000 view ha kato ka video ka jongki kane ka video ro kala ban a jing tip khamta me ya kito ke YouTube channel ki ba pat dap ban monetize ya ka YouTube channel ka jongpi khnang ba phin tip ba yole se pitang perkhat ba kin kamai hadu da ki lak tengka da ki la yo 6000 view hapo ka YouTube hapo kato ka video ka jongki te kan yara bro na ka benta ka jongpi kito ki channel ki ba pat dap monetize mo ba phin tip ba phin yo ba phin shai kadar ha ki bidai bat ki wipat ki YouTube channel ki bal ladap monetize te lomba da kane ka video ka jonga mapi ki ba pe nang toro pela yo jingtip lomba da kane ka video ka jonga ha kane ka video ka jonga sapni ye phi ya ki proof na dong shadong ha ki bidai mat ka wi ka video ka jonga ka bala dan take back exactly 6000 view ka yo kane ka video mo te dan bok baha ba nga pen ep kan no ka yo kan no ka kamai ha ki bidai bat kane ka video ka jonga ka ba yo ba take 6000 view katno ka kamai ha kata ka 6000 view kane ka video ka banga penmi ka bakartang kumno ban apply ya ka tax information te lada pempat nompet mo te select page kane ka video kanang ba kan yarap ro na ka banta ka jongpi te kane ka video ka yo be take 6000 san penyo view mo kata ka san penyo view te ngam nom don re ka video ka ba yo be take 6000 view te den tak daw kata kasan penyo tengin ya berat no kham shadin khandia ta haki bide ba katne ka 6000 view la no banang plus kato kane phau mo kata ka jing phara ki bide ba kata te kane ka yo da pipej apo kane ka revenue ka jongka YouTube channel YouTube studio ka jong pi mo te pila ban check ya ka wei ka video kan yo kamai kan no da hada pipej apo ka scroll apo ka revenue jong to YouTube studio app su jong pi hapo ka revenue ka tho not point $100 haki video bat ka jingkamai jong kane ka video tik bun baha ki YouTuber lane ki ba dang perkhat ba kane ka ba ki tho ka revenue ka estimate revenue mo tangga taro pila dai ban perkhat ban tip ba kata ki ong ka estimate kata ka mod ba ki handang mudur lane dang perkhat atau kata ki shubu ba kayo katno kata te din tak daw night page ya kato ka estimate revenue ka ba ki tho hang tu ki la ban tho da ki lak ya kato ka estimate revenue mo te ka ka ba pidai ban le da pi scroll kam sharum jong kato ka video pila ya kane ka ba ki tho ka revenue per 1k view te kane ka dei ka main ka ba phi yo kamai lambada kato ka video mo te kata ka RPM kata ka ba ki ong ka dei ka main kato ka pisahi ka ba phi yo 9 page hakib de ba kate ka estimate revenue ka ba ki tho ta ha kate ka estimate revenue ki la ban tho $0.4 mo te ka pisahi ka ba poi hapo ka Google AdSense account ka jong pi ka dei kane ka ba ki tho ka RPM kata ka RPM kata ka mo yo le se ka video ka jong pi ka la ban yo kumba live how hajar view ye mo te kata pila nang ban plus ha ka ba ki tho kane ka revenue per 1k view
teka revenue per 1k view ki yo hakane ka video mo na ka yo kumba 0 point khatsan te haka pisa India kala along kumba nyo something ka mo $10 te lada kane ka video kan yo ban kama $10 ka haban yo khatsan plus khatsan ka santli ki khatsan kala long ko ba nyo pun ru tengka ai mo te den ta kada ba lada ka kwa ban yo $1,000 lang ba da kane ka video ka de ban yo kumba 100,000 la ne 100,000 view ha ke bide bat kane ka video ka ba karateng kumno ban submit ya ka tax information te den da kada pila ilut hang to na dong shodong ha ke bide bat 100,000 view pin yo kamai hadu kadno te kane ka jing ya phara ka de ba kane ka video ka jonga ha ki de ba kane ka jing kamai hapo kane ka YouTube ka jonga mo kala ban ya phara ha ki vlog channel ki jongpi kala ban phara ki entertainment ki jongpi kala ban ya phara ki news channel ki jongpi kala ban ya phara ki wi ki YouTube channel kala ban ya phara ka wi ka channel sha ka wi ka channel ha ki bede bat ka category jong ka to ka YouTube channel ka jongpi te din ta ka daw ba ya la se na pi pen mi ya ki news video yula sa kata ka shike view ka jongpi kala ban yo 0 point khatsau 0 point khatsan bat kum ta ta hagib de ba ki tech video la ne ki educational video kum kine mo kala khambun khnyak hagib de bat kine ka jing kamaya kane ka RPM hagib de ba ki category jong ki YouTube video hapo ka YouTube ngakerman skam balamba da kane ka video ka jonga ka ba manta ka sngi mo pin yo jing tip lamba da kane ka video ka jonga ba kine ki YouTube kin kamai kin kim de ragi barus pa do kata namar ba 1,000 view mo ki yo tang 0 point khatsan $, ta phila tip hi katno ki long ki badu kine ki YouTuber te lada kane ka video ka junga kan ajingira na ka banta jong pi ki ba page ya ka to ka video la ne kan ai jing tip na ka banta ka jong pi mo te lada ki yarap ka hakata ka dur na ka pa pi so ba sa share ba sa subscribe ya kane ka channel ka junga kanang ba dang yo mensim shu ban penmi ya kiwi ki jai video hapo kane ka YouTube channel ka junga te tangkom ne kala poisha ka bukut te tat adu bungis kendo hakiwi pat ki video ka medangwan hakiwi pat ki singi khuble shibut